Hadian ka jingkhalle jong ka ke HDC bare ka executive committee usna marjar khat saw hakapo jong ba arden pasdang bandon ka jing ot kilo ki marrap nakaliang ba arden menta ka singi ulat her ting e ka ke HDC ka ba ong ba chen lada ki pu thek ka jing pen bet jong usna marjar khat saw kanum don ka jing klumar menta hapreng ki nong rap ki nong khai ulong ba hakitu ki snam hakapo ba udang bat ko musi yam ka ke HDC hadin ka jing ujor ki babon ulayar se yodo bat ka ba bet lang hapreng ki nong rap ki nong khai kalong ke ka ba mo sko thamula sko birea kum kiri rong ba pi ngasotrat bang iba ki khli ka sinem arjar khat saw por bang si ma ladakin jindla bot bet ya ka tu ka jingpen bet ka ba ki la ya thu mo akila thai khobor menin nga thai kanumi ka ta ka jing ot ka jing khim ju ki nong rep ba ka don ka ta ka jing ot kilo akapor ka bang along si ma nga ka don ka jing ot ka jing khim ba dai na ta ka daw ngala her shapo yodo bandon ke jing kedu hapreng ki nong thiet ki nong rap bat ki nong khai ki nong de ki nong rap amu nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kren jinglang lai tai la shemba ka don ka jing ya penbet na baro ka jing duna na baro arliang ka don ka jing ya baklan le se na baro arliang to por ba ni la penbet ka ko ke sur ba kan don ka jing penbet thamai ka ba ka dis council hi kan da bo mo record ya ka ta ka jing ko kadai kata ka ba penlong bang ni sapoi ka to rai te ka to kadai ka jing penbet ka jing streamline ka jing penbet ya kata ka jing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kam dei kata haba ong ka jing ot kamot ka jing ot shu ot bet laki laka ki nong khai ki shu ot bet laki laka yo marep shi pho khat san kilo ar pho kilo hateng kami ka jing ot haba kami ka jing ot ni lek sayodo ban penbet bat ka to kadai ka rai ka balai menjur da kinong rap bat kinong thit jor kinong khai kinong rap kinong khai ha kinong rap katu kam de ka jing on kadai ka jing penbet namar ka don kata ka jing duna tho leni ka jing su tho jimot bala shim ya ka rai jing kinong rap lada ka district council lada ki bobot hadin kata bat kani ka isi ka bamanta ka balai lam jong ba titasu kibot ya ka to ka ba ki clear menta ban keno nga kanumi ka jing khnyum ka jing ot baka jing le hiar jong ki bang sayodo ka pan pau baka don kata ka jing on laki laka ka jing ban ben ni kinong rep te ban keno ba ka jing ot ka sedang te nga trai kala bende tang ka jing keno ka jong ki ka jing kren bitar ka jing kren hi ba phin le igno no ka kam ba phin super khap bek tanam tak election lani ka politics kam lang ka bade let ban kli ni kinong khai let ban kli ni kinong rep kini tho ja yu ka por bo ba den ulo cm ke ga ba ja ka long em ka jing ker khu ban shukono na bar ban shukon tho ba kata ka jingot ka sedang hajung ba den habangi streamline ke kalong ke ba snow biria so thamula le se company kata ka jinglong nongelam ka ba ka jinglong rangba ka jinglong nongelam te ai ba ki nongrep mo kin batai ki nong khai kin batai ke bangi la penbet ka to bat mena ka ni habangi lait ru na kaliang ka junga ngala kren bet tangani kala don ka jung ujor na bro arliang mo angit ki badon nakaliang jong kila pathai ko bo pio snow kinong khai ki tho bagadon kinong rap ki tho bagadon kata ka jingot bat kinong khai ki tho te ke ka banga ai jingmot mo ke ka banga ai jingmot de kinong rap hi ki ba pen i ba don langyong nakaliang jing kinong rap ru bat haba ki kren kinong khai ki ongim la ban len don nong langyong nakaliang kinong khai ru kadi ka jing kren ka jong ki bat habang ngi ngile ba ke ka banga kren to singa shu kai tang ka ni ki pa ba ngong le hok nakaliang jo pi kinong rap le hok nakaliang jong pi ki nong khai ya snow tho paramapi wan me shukori we haba pia imman la ka sni pia trei paramapi nai shukor paramapi bat khlabet kata ka jinge penbet ki nong khai ki la hon na ka to ka sni be ki nong rap ki la hon tablen ong ban kono te kili ne kinong rap ki nong khai gen de bar ben em bon ra ai ta ka jingon ban shukono le se kalong ke tang ban pen bot nam ka jing pen persang ban pen tho bria tenrei upai ba utep upai ba nong rap utep upai ba nong khai utep ayu ka ja ka por bu ba don long chief executive member bat ki pai ba ru man ta kinum shu priang la ni kinum nget ye ki ba kum gini ki jing persang ban pen tho bria ngismu tho a ka ja lenti kat bang irang ya lenti kat bang irang yo ye ka jing kersan no pai ba kum ko voice of the people party ka sedang ban yo ye ka jing kersan kat sabale kari kata ka ba penong badai ban wat ki lat lenti kum no ban kan no ban pen tho bria de kini kim don nong rem am la de phikwa ai ka jing sha le kili ne ti kinong rem le kili ne ki tu kinong khai ayu ka ja ka por jong ba arden ni khlem le shiliang ni no ngem dei kinong elam ki bakwa ban sha liang
Aga tu kesini habang ngi keren bakal di bendon ke jing le hok kapring jupi ni ai ke jingmut ke bab hatam bat kila priang kala bet kita ke jing ti kan long ke bas ngo thamu ha ban ong ba ka sedang ke jingot ha ka por jung ba ren ring ni la pen bet renti ke paro Aga usna mazar khat sao ke jing batha jong pi ka to po pirang long si yam Pi ka snem arja khat saw kala don ka jing penbet kat ka bangala ban kan mau ba hapo ka san pho kilo kala don ka jing penbet kadi ka jing su thu preng kinong rep ba kinong khai ba ka num don ka jing on ba kinon ka lada palat nang taru ka dadan hi kat tu ka ba kle minjur lang haki kam dei ka jing ot kadi ka jing penbet ka jing ot kadi ka tu ka ba habwan nong rep hayo shu ot bet khat san ar pho kilo klem alat yo nong rep ani keren kata mo kadi ka jing sak nyat ben jong nong rep ba kata pindah klinik nong rep ken batai kata ka jing sak Tega bakum kata ngilek ban weng. Bat ni penbet daga baki sengu thu jumut lang. Baki nong rep ki sengu de compare lada pi penduna no pi ot no kata 10 kilo ar kilo lani like kilo mo kabiang kat kum ka jingkhia ju ka kho lani ka jingkhia jung ka kim su pher ka kriya ka sang. Ya kata ngimong ka jingon. Kadi ka jing penbet jungki. Ka jingot temut kadi ka bau su ot be tu nong khai ge ya ka marep mo wan panap nong na ka sipur ni ot be 10 kilo. Ot khasan kilo. Lada ngim su thu ya ka tin jing ot Kabo unong rep usno thu kamun toy begini kira